Kakasi Students Union KSU West Janta Hills District Nikasngi kalalay ujor siya umentri katanat puli puthi rakam isang ma da kabakeno bo way no hikai school hak school LP Larnai West Janta Hills Julet testa satya bandit school Habakren bikila pathai khubor u education secretary kaseng usamla haba biangki biam ulai tho bikila yo kaching ujor bo te no hikai one school tang kumba arpulai hadu lai pulai sin e hakashisnem nadu bo yo ek kam hikai house nem arajar khatlai halor kani usamla haba biangki ulai tho bakaseng kadawa no menteri katanat puli puthi banne ai yo ni no hikai namar kani kajingle jangu kan kata kalapat ya kalawai jengki khana school Kendai trik penai menengkong aja besar. Ini kalian ke KSU West Janta District Unit. Ajing don dekat Presiden jongi like person krem. But we badon dekat Education Secretary jong ke Central Sengkmi jongi di samla penkemen. Di nilak one summit ikut memorandum kebaidai bat ke school po larngai tadi ke lower primary school. Dan iwe ino hikai ngam dakwa ban penpau kerteng hani ila tip hi dei tamano. Yang ila ai ko memorandum ba inseu ba in le hikai biang iko school ba ide ban hikai aba yo ekakam le ba ekakam dei ba piyo ekakam tang ban pi abam pisa ai ba piyo ekakam ai ka nuksa jong pi ikna aba piyo ekakam school pide ban hikai ikna baki kumbangi tip ikna kidai kalawai jongi ni bala he bala samla lang ba ni haban perkhat gi ikna dangwan sakman ti Ngasukwa ban request hang ni itai no hikai klem tangap jer kerteng ba insnyau ba ai kata kajing hikai jong pi kena school badan po langarngai kenang ba kini kena badan nang tai kinyo kata ka future no mong ka tenong way kinyo future ba pernai kumbangi ong no ka tenong way kumbaki ong education kadai is a backbone in our life the klem kajing nang jing start kumno pin tho kerteng Aga perthai menta klem jingnang jing start pintho tai kerteng la jong ru ngimnang te baro kat baro ki department ne ki no ki jingdon kam nya ban yele menta jingim jongi malak sngi idei ban nang tang ban tho ki kerteng la jong ru tam bas si pat ne no hikai badai ban hikai po school lang ngai tang hak system uban tang art license life license tadi ke sosi bahan yang keseng ke nginang yai bauden ya kene bekam but ngin sebut haduk bangin napoi sekejing job population buat unong ke udah lebih dia udah napo lower primary po lang ngai kerja government sebut tentang si di wanra dekat jing job ngilawan complain ngila ada memorandum submit persya yang noi kai ngam ko banjar kerteng hang ne ulatif yude mano ta noi kai ba ke government kan sim action you ada kai ke government kala don ke jong responsibility bangan le kai don kam kali ban le kamu dah kerja ka jong pha de ki bai onum pha de no ki bre e bai kum to ki no ikna school ude ban hikai klem ban one school hero hak sibanai uban asen hak sistem perkhat pi uban nang life license ab sausen hak sistem kata perkhat akhat ar banai tempat sibanai ru klam ban hikai Agar nusnya mulai yo kam hikai ni bro. Join khana tu no hikai ula join husnam ajar khat lai au ajar khat nyau ula suspend no ula rejoin dia ula ajar khat kendai jom tau dang don hi namai ka jing hikai pat aman Kakum ka jing tik tu pi ni no hikai kai don ba ki pat kam jong ini style tre nga banti benya e kam ke personal jong ki wei ngam kwa because ngan on kum no ban batai start ngi kam personal jong ki wei ngam se ya hap yang ngiti benya tang kam bau dei ban le bau la yo ya ka kam bau dei ban hikai ba ke kam personal jong ki ngim don kam ban tukla ngim kwa heru ban tip kamu tentang si tang ini ke school di wan mentang sngi dan ungani ka ke sa ki bai ke school ya kita ingin sampai yang baik khmat ke humbok ke jongi ke mun ong no kidang bon ke kam ke sang hi barok ke we nyedan bai sebarok ki nong no ki state ki district ke ngai ba ki issue hi kan budien bai kini dengilap kino baik khmat ninang lai gidang wan ban ai yono ke George cho education minister ne ke district unju jingim jongi menta ki po ma jangan kwa ba kino hikai ha ba piyo ban hikai samba hikai hok ke kam ba dei pibre ban yo ki wei ki breu ki myo ke kam tong ba ki kwa ban yo ban hikai pa
don kibreu bangan ngam ko banja kerteng don kibreu bahikai ikna school wat kim don po government wat kim yo ka kamro te ka message ba clear bahang ni aina liang ka seng ka KSU sel bah wanam kinsting ka kam ba pidei benle kit khia khnang ba ka lawei jongi ka bri nyotrap kan pharnai su